Don kektian ke ba ongkum ni ba ka jimut ka jing perkhat jong ki khana ka longkum ka kot sada ke ei ka bangi tho ha ka to kot sada ka nesa ha ka to kot sada de na kata daw ha bangi kran ya kinu kenu ki jingkran ni de ban husiar ba ka la ban de ngi kran ya ka basisha ni ki kran ya ka ei ka bom shisha ki khana ki pedyang ya ka bakalong ka badai ni ka long ka basisha habang ikran ngidiban husiar pha namar ka khata emotionally but psychology ya ka jimut ka jimper khat jong khana menta ka sing ha ka ne ke video janga ngan ip ya ki santali ki chi hikai ki ba phimde ban kran ya ki khana jpi namar kini ki long ki kinten ki ba bonsen ni pendon kambha ha ka jing em jongi man la ka singela ban man la khlimat ni pendon kambha ki henry nado menta ka sing ha ba phi pet ya ka ne ke video janga menta ka sing wanam pendon kamsyo yakin neki santili ki ba ngan IP yaka jihikai tongin stang abnakong wat ju ong ki khonjpi shongkhop wat yam kala bande ba ki khonjpi philam kai ki sha dukan leni hayeng asem ki pan na phi but hakat ko por phimla ban ai yaka taka ka ba ki pan na phi obviously ki khana ki yam demde ki pan na phi kata ka jingkwa jong ki bat haba phim yo ban ai ya kata ka jingkwa jong ki yam kata ka por ki kimi ki pa ha ka jingtom bat ha ka jing sngau kelut ki ongi khna jong ki shongkhop me shongkhop pha wat yam dakabala komne ngi pen rung ju bor ya kata ka bor jongi haki shongkhop pha wat yam shongkhop me wat yam lane ki khot ka authentic tem parang ngi pen rung ju bor justi ka hapo jong ka jimut ka jing perkhat jong ki tu ki khna Hoy, in a short term, haga tu klemat ki lakin bancang kanam dan kono ka jingta haga jimut ka jimpra khajung henry in a long term pat kadon ka jingta ka bakrau bha haga jimut ka jimpra khajung kena enda kila samla enda kila enda kila rangba kinom nang shu ban pan pau ya kata ka ke bakidon hapo jong ka mensem hapo jong ka jimut ka jimpra khajung kena mentangang kali phi fitip balai kena kiyam namar baki kwa ban express ya kata ka jing snow jongki Henry menta lalangi pensengat jubor ki ngi ong ki shongkhop ha shongkhop me wat yam ngi pensengat jubor yaki bakin express ya kata ka feelings ke jongki nda ka balik kumni kata ka jingla jongki leni kata ka jing penpau jongki ya kata ka jing sngau jongki ka hiar shapo but enda kila rangba enda kila enda kila san enda kila samlaro kim kwa shu ban express kim kwa shu ban penpau ya kata ka ke bakidon hapo jong ke jimut ke jimberkhat but hapo jong ke mensem ke jongki namat nado ka por baki dangrit om sha yaki bakin penpau dan man express ya kata ka jing sngau ka jongki me wat yam pa wat yam kum tangan ong phi habagi khana ki yam wat ju pensanga yaki ailat yaki bakin yam phila ban klinga habakum ta nyen ailat yaki bakin yam sa baro chesngi kam de kum ta ho ki don ki khana ki ba shu yam be baro chesngi henry ha ka tu klimat anda flio iba kata ka jimut ka jimber khat jongki kala thanda kala jai na ka tu ka jimpan jongki ya ka tu ka tiar lek ha ki tu ki khon jpi kudup iki enda fila kudup iki kitu ki khon jpi kila sngau ya kata ka jing ki jongpi but hadin nang tapat saong iki khon nga sngau tho menne ha ka por ba phi pan ya ka tu ka tiar nanga habangam la ban ai ka tu ka tiar ye phi sngau si nga sngau tho ya kata ka jingmong jpi nga sngau tho ya kata ka jing thrang jong ka mensem jpi nang tapat ye tho iki ya kata ka daw balei phim kwa ban ai ya ka tu ka tiar iki kala bandi ba phim dan pisa kala bandi ba kalong ka tiar ka ba om de yaki khana bakin lekai phide ban ye tho hok yaki ngam la ban ai ya ka to ka tiar namar jong ka ne ka daw phide ban ye tho hok yaki but haba phia tho hok yaki khana ro kin yo sngau kin perkhat kin express ya kata ka jing sngau jongki but haga joko porro haba phi ka dub yaki ki ejp but haba ki ejp haba phi express ya kata ka jing sngau jong phi yaki but ba phim la ban thet ya ka ne ka tiar namar jong kata ka daw ki ta ki khana ki donno kata ka jing sngau nak ta jong phi la ra fikran yaki da ka jing sngau tho ki la ban sngau tho ye phi but ka la ban de kinom pan shu na phi ya ka to tiar henry kin pan pat da ki we ki tiar ki ba phi la ban afford la ne ki ba phi la ban ai ki nakata daw kran pen skau tho yaki khana balei phimla ban ai ka to ko tiar but ong yaki hoi nga skau tho ya ta ka jing ka ba phi skau hapo jongka mensib hapo jongka jimot ka jimbar khajipi ka ba ar wat ju ong yaki khon jumpi kloi pun sir nga jula bhaya kani ba ki kimi ki pa ka por ba ki khana ki kerke kala ban de ha ka por ba ki pen khi thia ki kala ban de ha ka por ba ki tre ka no kam kala ban de ha ka por ba ki tho yaki humuk jongki kala ban de ka ba ki la ya ka no kam ni ong ki kloi pha kloi me la slam pen ha ka por bangi pen khi thia ki khon ngi ong kloi khon
mila Islam kloi khon phala Islam hakapor bagi te ya kita laju ti yung ki jongki ki ong kloi khon mila Islam phala Islam fitip kadon ka jing kata ayu ha ka jimut ka jing perkhat jongki khana kin sngau emotionally but psychology ba I am incapable ngalong u uta ubamla ngamla banle ru ngalong ubatlot ngalong ubaduna but dakaba ongkum ni kin duna no ya kata ka bor ban bishar lani ki khot ya ka the power of reasoning lani the power of giving judgmental to any things they are facing in their life kim la shu ban ra ya kinu jing rai haka jik em jiki haka por baki trekam haka por baki le ya kinu kam kim la shu ban shim ya kanu jing rai and as a result of which kim la shu ban le ya kinu kam ki bat thamai haka jik em jangki kan ong pi wat ju ong ki khana kloi wat ju pen kerki menta ka jing jubab jong kani pat kalongkum ni hakapor bagi khana kala bandi ba phi kin pen khithia ki kala bandi ba phi pen thok kot ki kala bandi bagi tre ya kanu kam haka jing jangki wat ju ong ki kloi me to ong ki kum ni khon to alengin khithia no to alengin pen kloi no habangi thok homework khon to alengin pendep kloi no ya kani ko homework khanang ma phen yo ya le kai wat ju ong ki to pendep kloi henry to ong to alengin pendep kloi dakaba ong kumne I khon kin sngo ba hoi ime ipa kidon rengkat banga fi dakaba ong kloi me kloi pha ki sngo marwe henry dakaba ong pat to alek khon ngin pendep rengkat ya kani ka kam dakaba ong kumta ki khon kin sngo ba ma phi pidon rengkat banga baki kimi ki pa kidon rengkat banga wat ju ong he ka tin kloi me kloi pha henry to pendon kam ya ka ta ka tin ali khon to ngin pendep rengkat kala bandai ba phi pen khithia eki kala bandai ba phi pen tho homework eki kala bandai ba phi pen tre eki ya kanu kam to ong petu pendon kam ya kita ki kintin ali khon ngin pendep rengkat ngin pen kloi no ya kani kam ladangi bamja suki than waju ong ki khon bamja kloi henry to ong ki khon to ale ngin pen kloi no ya ka jing bamja jingin namar ngin Islam ye tho ye ki artat ye ka daw bale phi pen kerke eki namar bangin Islam namar ba phin yo ye lekai namar ba phin kumta wat ju ai hukum eki bakin pendep ya kanu kam to ya senran lem berkat bagi bakin pendep ya kata kam kabenta kabalai wat ju ong ye khon ju phi you are a good boy you are a bad boy phi long ke khna ki tips ni phi long ki khna ki batakai bun sen bha nga ju asngau bagi kimi ki pa ki ju ong ki khon ki me long ukhna oba tips ni lane pha long khna ka ba tips ni lane me long uba dakai lane pha long ka ba dakai ngan ong phi wat la ki khna ki le ka kam ka ba snu lane ki le ka kam ka ba bha wat ju ong ki ba me long uba dakai lane pha long ka ba dakai bat la ki le ka kam ka ba bha wat ju ong ki ba me long ba tips ni lane pha long ka ba tips ni namar da ka ba pendon kam ya ki kintin me long ni label lagi kena ba ki long ki kena ki ba tips ni lani ki long ki kena ki ba dakai me long lani pha long kani kala ban khata ya ka self esteem jong ki kena but da ka ba pendon kam ya ki kintin ki kena kin sngau ba o nga long ka kena ka ba tips ni lani nga long u kena ba tips ni based upon ka to ka kam ka ba ki tre don ka tin ka ba ong kumni to isi ya kapop henry wanom isi ya unong kala bandai baki khana jumpi baki khon jumpi ki le ka kam ka basnyu le ne ka kam ka ba what ju level ki ba me long ba tips ni le ne pha long ka ba tips ni le ne pha long ka ba dakai me long ka ba dakai ngan ip da ka nuksa khanang ba phila ban sang tho sha ya kane menta la da u khon le ne ka khon jumpi ka imsi baro shisngi tang ban page mobile baro shisngi ban page mobile pi ong ki ka khon jangate ka ba page mobile baro chisngi pi hangta phila I level no eka pi I no eka taka tak haka taka name ja haka taka karten jaka baka long ka ba page mobile baro chisngi but da ka ba ong gumni kita ki khana jongi taki khonji ki nget ki shim ya taka jing ong jang pi banga long ka khana ka ba page mobile baro chisngi larki ya shong yong ani khon jangate ukhlan ba ban ya shok bru ani khon jangate badakai ba pi I no ya kata ka level ya ka karten chung ba ulong ubadakai lani ka long ka batip sngi ka klem kam baro chisngi ka shumet sngi tang haka page mobile tang haka page TV but lak phoja ki kinten ni khot ki khon ki jongi but da ka ba ongkum ni ngin level no lani ngi tak no ya ka karten jongki but kata ka jinglong ka jongki kala bande ka jinglong ka basnyu lani ka jinglong ka ba we tag them with their name hot da ka ba pandon kam ya ki to kinten haka to khlemat kila kin ban jangai na ka to kam
ka baki le kala bande baki page mobile hoi kila ban jengai na ka page mobile ha ka tu ko khlimat in a short term Henry ha ka long term pat phim la ban pensanga yaki ban le ya ka tu ko kam hoi da ka ba penon kam yaki ni kintin kila ki shule men le ha to ko bor ba ki yo ep la ki page mobile la ne la ki page tv la ne la ki le ya ki no kam ba persha ep marsin yo ep kila ba kin man buri ya to ki tiar kitar kila kin man buri ya ka phone kila ban buri ya ka tv kila ban off ya ka tv bat kum ta ter kila ban awake ban le ya ka to kam ha khamat jong pinre enda fila jangai na ki kin wan biang ban le ya ka to ju ka kam nang tangin poi saka solution kai ke bangi de ban le what jumai yaki khana jupi directly Henry indirectly saongi ki kumne khon ngatip ba phi philong ki khana ki ba tip sngi ba phi philong u khana op tip sngi le ne phi philong ka khana ka ba tip sngi Henry kane ka kam ka ba phitre kane ka ba phi mobile baro sngi ka long ka kam ka ba nga isi ba ngam isi e phi Henry nga isi ya ka to ka jinglong jong phi ba phi mobile baro sngi ngam isi ipi khon ba pi sho ki khon jong ki bru Henry nga isi ya ka to ka jinglong jong phi ba pi sho ya ki khon jong ki bru phi e da ka ba ong kum ni phi penjengai no ya uta u khon jong phi ye na ka ta ka jinglong ki no artali ka ta por u khon jong phi bat ka ta ka jinglong jong phim ka deu khti ya u khon jong phi la ni ya ka khon jong phi Henry phi ka deu khti ya ka ta ka jinglong ka ba snu ka ba ya attach no bat ka jing im bat ka jinglong jong phi ong khon nga tip ba phi long u khna ba tip Henry nga isi pat ya ka to ka jinglong ka ba snu ka ba sno bat phi kum ta khon weng no ya ka season don naga jing jupi what shot bru shoot ndu menta namar ka to ka jing shot bru jupi ka long ka ba snu phi long u ba phi long ka ba Henry ka to ka jing shot bru jupi ka long ka ba snu kum ta e no ya ka season don ya ka to ka jing long menta da khuna u pass ba exam jung wan ra ya ka result ki ong ipi papa me pai ka ni result jung nga pass ba menta osnem phi ong ki khon you are a good boy you are a good girl PE based upon the performance based halor jong kata ka performance jong ki kilong khna ki tips ni dan ki kilong ki khna ki babha Henry ladaki wanra pat ag result ke bas nyupat fin ong ki kumno you are a bad boy you are a bad girl what ju ong ki kumta Henry to ong ki kumne khon nga ngo sarong ya ka jing trai shitom jpi kani bar khoi ka jiana mar ka jing trai shitom jongpi what yero ya kata ka jing pas ka jong Henry to yero ya kata ka jing trai shitom jong what yero ya ta oso ka jing job ka ba one cake o ka ba one ra hagi jing jong Henry to yero ya kata ka jing trai shitom jong u pan one ra ya kata ka so ka jing job ha ka jing jong da ka balak kumni ki khon kinang yo bor shu ban nang trai kam shu ha kata ka kam ka ba kinam focus ha ka result jong ki Henry kin focus ha kata ka proses kumno ban poi sa kata ka thong ka jing job ha ka jing ka jong larki lada fi yo e ba ki khon jo phi ki grand ka sur ka ba jam ki ong lada fi khot ki khon le ne balai pa balai me balai fi khot inga wat ju ma ya ki larki pendon kami ki tin ki ba ha ka por ba ki khot ki Henry ong ki khon wat ju kan ngam ta ngatip ba phi long ukhna ba jam not I know that ek ba ba attach no haga jing jung but nga isi ya ka to ka jinglong ka bas nyu jung pi ka jinglong kan het jung pi wat ka deu khti ya khna ka deu khti ya ka ta ka jinglong ka ba ya sno bat ka jing im jung dak ba ong kumni suki un la ban detach ya ka ta ka jinglong ka bas nyu ka ba ya sno bat ka jing im ka jung ka benta ka ba saw bun sen ba ngju skau ba ki kimi ki pa ki ju compare ki khon jung ki bat ki khon jung ki wingi ong ki khon pej ute ulong kumta maphipat philong kumne hoi ki kimi ki pa ki le kumtu ka jingmut jong ki ngithmu ban bishar ki khon jongi lene ban compare ki khon jongi bat ki khon jong ki we daga jingmut ban motive ban aimen se mi ki Henry ka process pat kalong ka babakla ngan ye thoi phi ke ek bajia hoi hakato khlimat ka ba phi ai ya kata ka jing bishar jong phi bat ki khon jong ki we phi compare ki khon pet bat ki khon jong ki we kan om don kanu ka jingta haka jing im haka jing skau ki in a short term Henry in a long term but kan ka jingta ka krau ba haka jing im ki kat kum ka jing bata jong ki start psychology ki ong ba lada phi compare ya ki khon jong phi bat ki we par ki khana ki khon ji phi ki stang ban isi ya ki to ki beru ki ba phi compare ki
lada fi don ar ki khon sendrang bagi khon kan the pi ong ye khon sendrang ji pi khon pat ka para jang pi le ni pat ka hen man ji pi ka bha ba ka handwriting juga ka long ba best ba ngam tip lau tu khon ji pi un improve le ni unom improve ya ka handwriting ju henry tang ka we ngatip ba un isi ya ka to ka para ka jong namar ba pi compare ya u but automatically un le dak vi par ki jai kam ban impressive pi ba ngalong kham khlan banyaka ngalong kham la banyaka kala bande ba un shot pambanyaka kala bande un pandamyaka kala bande ba lada uyo yakinu kinu tiar un burino marwe unom aishu yaka to tiar ka ba phi ayaki bakin lakai yaka to khon kan theji pi namar phila level u philong kham hapo banyaka khon kan theji pi you are a bad boy in comparison with your sister dak ba ongkum ningan ong phi Pakistan ban isi ya kita ki beriu ke ba phi compare yaki dan menta ka eken ka solution phi unu khna lene ka nu ka khna ki don la ka jong ka specialty jong ki ka ba phim la ban compare yaki bat ki we ki don la ka jong jing la ki don la ka jong ka specialty ha ka jing im ha ka jinglong bat ka jingla ka jong ki phim de ban compare yaki bat ki we la da handwriting jong ki ka bha lene ka snu kat nu ru phi de ban compare yaki dala de ile de phi ong ki kum ne bi khon but last time ka handwriting ju phi ka long kum ni henry menta pat ka long kum ni last time ka bahan rementa ka long kumne kala bande ba phi karke kala bande ba phi careless kumta fi de ban take care bha ya ka handwriting jong pi phim de ban compare ya ka handwriting jong u but ka handwriting jong ka para kan the jong u namar kala bande ba kate ka don la ka jong ka jingla uni don la ka jong ka jingla nakata ra ngong phi what compare ya kini ki ar ngur ki khna ki don la ka jong ka specialty la fi i ba u khon ji phi u don interest le ni don ka sab hakani ka feel pen khe pen san pen kin ti yu hakani ka feel la fi yo i ba u khon ji phi le ni ka khon ji phi ki interest ki don talent hakani ka feel ben kiwi ki hakani ka feel what persang man milai ja khatung ki ya kata ka interest dan ya kata ka talent ka ba ki don pendon kam bha ya kata ka sab ka bakidon to kami bha ka e ka sab ka bakidon but improve ya kata ka sab ka bakidon but kumne pinyo i kumno ki khon ji kin improve from worst to best but da ka ba ong kumne ki khon ji kin focus kin nang bha ban focus ha ka to kam ka bakitre don ki khon ki ba don ka sab ban ro improve ki ailat ki encourage ki bakin ro don ki khon ki ba don ka sab ban ni le kai football ailat ki encourage ki bakin ile kai football khanang bakila ban improve ya ka to ko feel ka baki interest but da ka bal kumne kila ban focus bha ha ka we ka kam ka baki tre don't focus on the multi talent focus on the single talent but with perfection ka banta ka basan wat ju ong khon ju good job pi bun sin ha baki khon ju ki wanra ya ka result kala bande ki wanra ya ka result ne ki wanra ya ki nu tiar kin la ne ki nu ki achievement ha ka jim ki what ju on ki good job what ju yero ya ka tu ya utu uso ka jing job ko baki wanra ha ka jim ki habangi ong ki good job kin yo ya ka ta ka sense of appreciation but kin ngau khlo henry kan ong phim de ban yero ya ki kumta phim de ban ong ki khon good job tang ha ka to banta khot ya ki khon ji habaki wanra ya ka result jong ki hayeng jong khot ki ong ki khon nga yero a phi namar ba phi tresh tampha manta kaset last time phi klem le bha namar ba phi tv than namar phi la plut than ya ka por chimpi haki e ki kam ka henry hakani ka sen par ngayo i phila panduna ya ka ta ka jing pet tv chimpi phila panduna ya ka ta ka jing pet mobile chimpi but haka jaka ba phi pet mobile haka jaka ba phi pet tv phi focus haka jing pule chimpi but nakata daw kin phi yo ban khe yaw ni uso ka jing job a good result ngayo i khon ba phila tresh tam pha phila penduna ya ka por pet mobile jong phila tresh tam ha ka ban khithi ha ka por mustap but ban pule bha ya ka kot jong but ha ka por ba phi pule ya ka kot jong phila penja ilade na kita ki distraction but phi nang bha ban focus ha ka kot jong but de na kata daw kin pass bha ha ka exam ka jong kubang ong phi meni ha ka to point balai what yero ya uso ka jing job ka jong ki henry tu yero ya kata ka process jong kata ka jing tresh tam jong don't appreciate on the result, focus on the effort they have done in achieving that result.
perlok ki bi jonga kini ki long ki sandali ki ki ba phimde ban ong ki khon jipi but halor dong kita ke sandali ki ki ba phimde ban ong ki khon jipi nga airu e phi ki sandali ki ki ba phide ban le haka jaka jong ki ne ki sandali nga ngai schem ba phim pandon kam bha ya ke ne ke jing ka jonga man takas ki haka jing im jong ki khon jipi but phin yo i kum no ki khon jipi kin job kinang kiu but kinang kiu na ka we ka por shakwe pat ka por haka jing im ka jong ki sakawe nga kwa ban yo thoi phi ba nga de phi kwa ban long kin nong kren haka jaka ba how to improve your communication skill fila ban enroll yelade nak banta ka course ka jonga ka banga ai phi ka jing ka kumno ba phin long kita ki nong kren haka jaka ba ka jing the jong phi ya ka course kan long ka jing matoy nak banta ka jing jing phi bar ka jing kershan nak banta ki kam ki ba bha ki banga le nak banta jong ka imlang saplang ngin sa kendo pi haka vipat ki video tar hadu tok por bye bye stay safe.